Ka Dorbar Shnong Kharkhana jong ka Elaka Satpator Daloship, kaba hap hapoh ka Amlarem C&RD Block, Amlarem, West Jaintia Hills, ha ka 28 tarik ki la mih paidbah kum ki nongshong shnong ban pynshna lang ïa ka surok shnong kaba la sdang naduh ka por mynstep. Bad katei ka rukom trei shnong ka ïapher na kiwei pat ki rukom trei ne pynkhuid shnong. Katei ka jingtrei shnong ka long shi bynta kum ka dak ka jingkmen ïa ka jingïoh ïa ka surok rong kaba jngai kumba 6 kilometer tam eiei, kaba ïaid lyngba ka shnong na Lumpyngngad ter ter shuwa ban poi sha shnong Borkhat. Bad ïa kane ka surok la ih da ki phew snem khlem maramot ne shna pynbha. Kumta ha katei ka sngi ki paidbah nongshong shnong ki la mih paidbah bad ïasnoh kti lang bad ki kontraktor kiba pyntrei ïa katei ka surok bad kumjuh ruh ka tnat PWD ka sorkar jylla. Ki paidbah nongshong shnong ki la ai khublei ruh ïa u MLA Bah Lahkmen Rymbui uba la pynïoh ïa ka surok wat lada tang 8 kilometer ruh. Ka shnong ka kyrpad ruh ïa u MLA ba un wad ki lad ki lynti ban pynïoh shuh shuh ïa ka surok kaba la jot mynta naduh Amlarem, pdeng sha Kap, Muktapur, Kharkhana shaduh Borkhat, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan ka kit ka bah jong ki paidbah ka thaiñ. La ïathuh ba katei ka thaiñ ka pynmih shibun ki mar rep kum u kwai, tympew, ki soh, soh marit, synsar bad kiwei kiwei de ki mar rep.